Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. Katkum ki khubor kiba la ïoh lum, uwei u shipai jong ka Central Industrial Security Force, CISF, u la shah suspend hadien ba u la shon dur tuh ïa kawei ka kynthei khlem da ïoh bor na ka hapoh ka rel Delhi Metro. Kane ka la jia ha ka miet jong ka 15 tarik jong une u bnai, bad ka video na kane ka la por bha ha ki rynsan social media, ha kaba la ïohi ruh ïa ki paidbah ba ki la ïalum ïalang ïa une u shipai, bad ruh ki la phah ban pyni ïa ka mobile, ha kaba la ïohi ruh ïa kine ki dur. Mar ïohi ïa kine ki dur ha photo gallery, kane ka briew ka la phah ïa u ba un delete ïa ki dur, bad ruh ha kata la pyrshang da ki paidbah ban bat ïa une u shipai uba la ïakhun bad ki. Ka CISF ka la sngewkhia ruh ïa kane ka jingjia, bad ruh ka la pyntip ba la suspend ïa u, kat haduh ba la pyndep ïa ka jingtohkit kaba laitluid halor kane ka jingjia.